To bro, phai kwah long nyngkong, kwah long ba ar, kwah long ba lai ma? Long ba lai, ba ar, biang. Ha? Ba ar, ba lai, biang. Biang beit. Ïa katba ïoh. Biang, katba ïoh. Ta kyrmen mo? Kyrmen beit, bro. Ta. Don bok mo. Don bok. Phai ban? Don bok. Ba nyngkong. Ba nyngkong. Ta. To phai ne kan? Sia. Phai kwah to jubab kan? Phai kwah ban long nyngkong mo, long ba ar mo, long ba lai mo? To kwah kan? Kwah ban long nyngkong kan? Ha? Kwah ban long nyngkong. Ah, kwah ban long nyngkong. Oh, biang kata. Dong ban. Ha? Lah eh. Ta kan kwah long nyngkong ne, kwah long ba ar mo, kwah long ba lai mo? Nyngkong ne. Kwah nyngkong. Phai shim kano slip? Ar. Phai shim ar slip. To kyrmen mo, ban ïoh. To kyrmen ban ïoh mo. Nyngkong to. Hei kong. Hei. Jubab ra. Te sa shisien la kyrpad ïa kito ki paralok kiba ïoh ïa ka tiket kaba don nambar, sngewbha wan pynphai lypa noh mynta katba biang ka por. Ïa phi hei. Ta to ïa sene ro khot.